Katkum ki khubor na ka sorkar ha ka bayadei bat ki badei pej ya ka tanat ka kot ka khia jong kimrat bat ki jingri jingdup laong ba kumba chispa teli ki masi kila yap bat palat prahajar teli kila shakta haga jingpang atksut lane ka lumpy skin diseases hajala Meghalaya. Katkum ka khubor na ka sorkar layathu ba kumba arpu prahajar sanspa teli gi masig layo injek hadu mentau bna jeliu arhajar arpulai u officer u badai pej ya ka animal husbandry but veterinary department layathu baki masi kibala shakta agre ka jingpang lempiskin kila don prahajar chispa nyepunyo but saranjar paspa papsau kila yo yakane ka jingpang but chispa iwe teli kibayap layathu ba kumba arpu prahajar samspa teli la inject banyada na kene ga jingpang lumpy skin diseases bat palat arhajar chispa teli kimasi kila shakta hagane ga jingpang halor ga jingpang snyang African swine fever lala bantela kam yagane ga jingpang kila don palat arspa lai putuli kisnyang kibalayap nagane ga jingpang nadu benai klalokot arhajar arpulai hadu une benai jeleu arhajar arpulai.